Haga kerteng upa ba ukun ba mensim ba kuit amen. O angel turai lawan lam ka kubora ka Maria. Berkalapun na mensim ba kuit. Kublei ku Maria ka badap da ka jingi e utrai undam mat pala ker kuya panda pedengki kentei. Belagar kuya uso ka kupo jong pau Jisu. Maria ba kuit kumi jong play kedua na beta juni kinopop. Minta berhakapor ka jingyak juni amen. Hakmi ngalong ka syakri utrai. Tukan long hanga kat kung kaktiin jong mi. Kublei ku Maria ka badap da ka jingi e utrai undam mat pala ker kuya panda pedengki kentei. Belagar kuya uso ka kupo jong pau Jisu. Maria ba kuit kumi jong play kedua na beta juni kinopop. Minta berhakapor ka jingyak juni amen. Bat kaktien kalawan long do. Bat kalasyong sa bani. Kublei ku Maria ka badap da ka jingi e utrai undam mat pala ker kuya panda pedengki kentei. Belagar kuya uso ka kupo jong pau Jisu. Maria ba kuit kumi jong play kedua na beta juni kinopop. Minta berhakapor ka jingyak juni amen. Tuduay na kabantao jingi konong kablay bakuy. Panginoon kibabit haji jula Kris. Tungin niya duway lang. Putray ngi karpad yami tutega jingi e jungmi. Apo gidunod jingi. Bamangi palatip daga jinglo Kris pun jungmi. Na kubor jong angel ka jing shashtam kading pana jungu. Ngin poish kaburom ka jimipan. Daw Kris try jingi amen. Kaburam hau pa padhau kun padhau mensiam bakuy. Kaburam hau pa padhau kun padhau mensiam bakuy. Kaburam hau pa padhau kun padhau mensiam bakuy. Kajing dua step paningkong ngamani yamia. Kublay jonga baga iya yami nakadon no jonga baro. Ngasungu yami namar bagalat hawe nga. Panamar mala pelong pastan nga. Panamar mala sumare nga menit. Nga iti yami kikam jonga mentakasngi. Tuyarap yang nga banle kamun jongmi. Panang kaburam yami. Tu sumare nga nakapop nagajis niyo baro. Kajing e jong me kanong barbo bat nga kipahing isam kilok ijor jong amen. Kajing dua utrai kukpa jingi. Upa habanay kanong kabakuit kerteng jong me. Kanuan kahima jong me kanong kamon jong me hakado kumbahabanay. To ay ngi minta kajing bam jingi kabahala kasi. Batuma bingi kiringkang jingi. Kumbangi ringi ma bikibali asni wingi. Bat yalami siya kajing pinsyoy. Ndray to pala ingi nagbasniyo amen. Kajing duway kajing ngen. Kublay jonga ngits kemi kita ki eki baro ya ki pamami da kabalang katlik bakut jongmi mihikai ngi bangen namal pamami uba kajing shishahi kabam jukut bat kabamla ban bakalang lapan pawi kita. Kajing duway kajing kermen. Kublay jonga nakabanta kajing dawa Yesus Kris nakarmen banyo nami kajing maap ya pop ya kajing jongmi bat kajing bam jukut. Namal pamami kublay badan bor baro bais berbasisya melakulari kita. Kajing duway kajing yan. Kublay jongang iik yami nadu kadonut panalor ki baro. Namal pamami melong ukpa jonga babahatam badbaitam. Nakabenta jongmi an iik ruy para mancan ulok punong syun kumbayan ladi. Kajing duway kajing sengusi. Kublay ko kanra jonga nakasalay nadu kadonut. Babun sin galapan susi yami. Babahaw bait ba ubahalor tam. Ya bang iit na lor ki baro. Nagisi ikapop ang alako jingmot badbad nyo ay alako jing empot o susi isyo yami. Kublay kusiyam. Kukumi kajis na kajing em kajing tiyang bajing karmen jungi. Kublay syafay nga batang ikun jong em. Ya ki balapan ng kapar syafay nga uod kublay susi. Badagbayang kanigat hambajang mat. Tupan pati kong ta kanaya sa jungi lagi mat bis na jong pa jungi. Banadi kanaya jibran kang pa tupilihan niyo Jisu so balakakupo o jong pa. Kumaria testi basbun bajang nut babatyang. Kajing kublay wangel. Kublay Maria. Madap na kajing tarayin dapat pa lakal kuya pa na palagi kinitay. Palakal kuya so kakupo jong pa o Jisu. Kumaria bukuit kukunya jong balay taduay na kamta jungi kinong pop. Minta balakapol kajing jungi amen. Kuwa angel ublay. Kuno yada jangay mi kajing iya jong kupa balhalor tam.
Kalau ay nga tu pensyari tu sumar tu ilang tu pensyari nga amen. Kodunor bukoy tamu Jisu. Tulis ay Pumari ako nang yarap ki Kristan. luay na kalitajungi. Agar teng pa bukun musim bakoy. Amen. Kanambo jingirwai, lai spa, lai po inyo. Lai spa, lai po inyo.
ตัวพากูตายข้างบนที่น้องต้องเปลี่ยนมันคลีบาโรชามี Ai bor ai soria ki ba milaji bakin ya ka anjingi Nating ban phaya la jingim bangai tang ladi Hen rei mi pat mi don na klien jingim nan ai tino ladi Jing nang jing sa jing shlur ba jing shilhem tu ai ngan trek lem jing sorem Ngawan ban ngu bat ban mani you try u play jong na tu ai kan long kat kum kamon jong mi atrai alor jong na Kamon jong mi kamon jong akan long Nadami mon tu ai kan long Minta kasih ngawan mana Kasur bakot yaka Hati benriu kelek bertayala Yaka kubur bapa Kutrai tu kren hak mi ngadon mang mi Ngakloi ban le kamon jong mi Dari kasih bari jantia Jami kipai kumni Tu paku trai kumuni nong tong prim Ban kring baro shami Ai bor ai soria ki ba milajin Bakin ya lap ka anjingi Nating ban phaya la jingin bangai tang ladi Hen rei mi pat mi don ka klien jingin Nan ai tino ladi Jing nang jing sa jing shlur ba jing shilhem Tu ai ngan trek lem jing sorem Ngawan ban ngu bat ban mani You try u play jong na Tu ai kan long kat kum kamon jong mi Atrai alor jong na Kamon jong mi kamon jong akan long Ladami mon tu ai kan long Minta kasih ngawan ban ap Kasur bakot yanga Hati benriu kelek bertayala Yaka kubur bapa Kutrai tu kren hak mi ngadon mang mi Ngakloi ban le kamon jong mi Dari kasih bari jantia Jami kipai kumni Tu paku trai kumpuni nong tong prim Ban kring baro shami Ai bor ai soria ki ba milajin Bakin ya lap ka anjingi Nating ban phaya la jingim bangai tang ladi Hen rei mi pat mi don ka klien jingim Nan ai tino ladi Jing nang jing sa jing shlur ba jing shilhem Tu ai ngan trek lem jing sorem Hoi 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 Kiu
Hage getenguk pa badu kun badu mensi makun. Kajing jong try jong Jesus Christ kajing jong blay lem kajing sulok jong mensi makun kindon rengkat bat pi baru. Ringkat bat piru. For the Paul provincial jungi, for the Muk, for the Christopher, for the Tabor, nangta yaki dekan jungi barok kebadan hangni, yaki sister ke jungi, kinong tray balang jungi, ya ki nong yalam hake imlang salang jungi MLA MDC, but kiwe kinong yalam, let's say kinong kit kam sunong kebadan kat hakini kemas buku, hakur kam ke begerpang ke singiburam, ya ki long keme jong ke CMC maulai nongkwar. Nisi mekani kalat ban kublai jepi, bat banduai na kabenta jepi, baka jingkurku kejong blai kini sa berbor rengkat bepi. Ya kilong kepa, ya kilong kemi, ya ki samla, ya ki hebadet baro, bade pi iwe kebadan hakani kamas berkuat. Nisi mekani kalat banduai na kabenta jepi, baka jingkurku kejong blai kan yai sa berbor rengkat bepi, bat kejingi kintan berbor rengkat bengi. Nisi mekani kalat banduai na kabenta ki sengentai jong ke CMC. Bat kumjuru panduai na kamta ke CMC, ke parish, ke balang, bat na kamta ke imlang salang. Nishim yukani kalat banduai na kamta ke jingsuk apo ke bertai, ke jingsuk apo Manipur, ba ke jingkurku ke jong blai, kan bitil ti berbor, ya ke bertai de ke jingsuk, bat da ke jingamam. Bagi long ke buyang mabit bensimenta ke ni ke Ukres berkuat, ngin pai kemat show blai terakan ran, ngin pan maun unam ta kilat kilat, kitam kituna ke bengile, ha ke jingim jungi ke baman lagas ngim. Ngau plang, Hau beli badan bor baro. pada pi kunmen kupara, mengalir pop sibun dagi jingur khan, dagi kecil, dagi kam, dagi jinglek lek, dagi jinglek pelat junga, dagi jinglek pelat junga, dagi jinglek pelat krawe junga. Namar ketang kerpat ika Maria berkuat, kebayai sa ketesti, yaki engel bekiru kuat, pada pi kunmen kupara, banduai na kementar junga. How try play jungi, uplay uberan bor boron is lengi, pada map nagi pop jungi, unya lamingi syakajin bam jukun. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christi eleison, Christi eleison, Christi eleison, Christi eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Burom huble shadrom, bad hakindo Jesu, haki bin riu baro badon gamon, bapa ni ayaro yamin,
Jesus Christ, ukulan produble, bakit kita pertei, dopiang kajing gerpan, tus nosen eyali, deitang mami bakun, deitang mami utrai, uwe bahak lietang mami puji Sukris, mami bayai long play, hajing ya long gawe, baru mensimbakun, hakaburong ukba. Amen. Hakini gamas bakut kat bangin ruai na gabenta baru ki pai ke jong blai na gabenta ki jing tmu jungi wei pi wei na gabenta ki sengen tei jong ka CMC jungi hani hapo nongkwar mi ruai ru na gabenta ikong Mary lingdo lingkoi Evariska lingdo lingkoi Wilfred Lamin bau blai the ke jing kurku ke jing hello jungi hagi yeng sem barok wei mi ruai na gabenta ka sikha jong I Angel Ruti Jarain bau blai ai I ke jing kot ke jing kia Kazika jong iba Rocky Thaba Sanbusnam kata kejungi ni dua ibu beli ai I kejingkoi kejingkia unkur kuru ika yeng kesem kejongi ni dua ina kabenta kini ki hemen ki parajungi ki bala yad ashwa jungi na kabenta ikong Isabella Ningnong Nongneng na kabenta iba Lawrence Basayman na kabenta I Edison Karjana Quintina Lamare, Nakabenta I Bertila Warjri, Nakabenta I Iriman Jarain, Dominic Albert Jarain, Francesca Linkoy, Ebresla Linkoy, Nidawai Nakabenta Kini, Boblain Unai Ki, Yakajimam, Yakajingjat Hait Bamjakun. Dung in the wai, go blay me ubaling packaging a junk catching ting corn, melamorning a balong ki corn junk catching shy, to eyeing eager part bingin, shot the lap hackaging dom junk catching baklam, and they went ben paungi, barabor hackaging shy from night junk catching shisha, dow try jingy just cause of corn junk me. Uba em basan sharan kat me ke jilang ko we badu mensi am coin. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih na ke kitab bar kisiem. Uni ulang ubriya bakun, jong ublay, ay unsa ahangta. Ha kaway kasngi, ueli siya ulalay siya syunam. Ha kabaladan kaway kabriyo kabarius pa kabala penbor ya uban bam jimbam. Kumta katba udaya nakata kalenti, usay late rung hangta ban bam jimbam. Kani kalong. Kani kalaong hau tengah. Nga itu bau ne ubriu ubajuya na kani kalenti ulong ubriu ubaku jong ublay. To ngin thau kaway ka kamera ka barit halot tunum. Ngin daker kan ro ya ka bat ngin bu hangta na kabenta jong u kaway ka jentia kami ka syuki bat ka syarak. Kenang bakat haba uwan sengi unyo sa hangta. Hakaway kasngi ulawan pay hangta bat ulaletsyong penjatha hakata ka kamera.
te ula ong hau gehasi usha kri jong u ngin le ayu ken na kabenta jong ka ugiasi ula jubab kam don kun bat utanga jong karu ula teman ula ong ki khot yaka enda ula khot yaka kalawan bat kalayeng hajing khang te u Elisha ula ong gom ha kani kasamoy enda poi biang kani kapor pin sakudop ya ukun kaktien jong utrai Kasam kabaprapu khandai kanamba jingruai nyo spa nyo phosan nyo spa nyo phosan Ngan roi jing I du trai juno jing I ba jing shisha raka surbanang pimbna jing ha utrai jing I chong mi kane juno Sharula penskem skem kat kitneng na te jutang baru David shakri plaji jonga ngan ai hukun jong mi kahet juno Ngan roi jing I du trai juno jing I ba jing shisha raga surbanang pimbna jing ba utrai suka jat priu bap tiang turang Chad bayan linti jing shai hak ma jong mi haka gerteng jong mi kutrai kin kmen bat kin shad kmen kin lap tin rai jing kmen ha hok jong mi ngan roi jing I du trai juno jing I ba jing shisha raga surbanang pimbna jing ha utrai na baku trai milong kabon bat kaburong jongi mikin tiu kabok jongi hala jingpa kasti jongi kalong utrai sti jong us im jongi Yuba uda uri uble Israel ngan roi jing I du trai juno jing I ba
kajing puli na kasiti u Paulus pakut syaki Roman. Da ka baptisma la tep lang yengi bat u Kris. Tungin yat ha kajing themai kajing im. Ko para. Yangi baro ki belapin baptis hau Kris Jisu. Lapin baptis sya kajing yap jong u. Namar kata. Da ka baptisma la tep lang yengi bat u sya kajing yap. Bakum ta kumbalapin mi pat yaw Kris na kajing yap da kaburom ukpa ngiru ngindup yan ha kajing themai jong kajing im tilada ngilayap lang bat u Kris nginget bangin sa imru ringkat bat u na bangitip bau Kris ya uba lapin mi pat na kajing yap om yap shu kajing yap kam don bor shu halor jongi kajing yap kabaulayap kalong kajing yap du ya kapop batang shisin yap henry kajing im bau im kalong kajing im hau blay kumta pidei ban yo ya ladi kibalayap du ya kapop henry kiba im hau blay hau Kris Jisu kaktin jong try. Kajat lindo bakin jas imu pai ben riu bakon tupin benaya ki kambadon burom jong utau bakot yapi na kajing dum sha kajing shai bapela. Hallelujah. Ayundan ringkat batpi Kajing boleh naga gospel bakut Kat kum Matthews Kaburam hami kutrai Ha kata kapor Jisu laong haki apostle jong uta ubakam it ya lau kpa ne la ka kemi ban yanga umlong ubabit dor yanga bat uta ubakam it ya lau ukun ne ka kun ban yanga umlong ubabit dor yanga bat uta ubamla ba ya la ka ding phana bat ubam bud yanga umlong ubabit dor yanga jar batingka yala ka jingem undu yaka jar ubapha yala ka jingem na ka benta jonga untingka yaka uta ubapriang yapi upriang yanga pad uta ubapriang yanga upriang yauta ublapha yanga uta ubapriang yau nong yutulpa namar ba ulong unong yutulpa unyo kabainong jong unong yutulpa paduta ubapriang ya ka riuhok namar ba ulong riuhok unyo ya kabainong jong riuhok wajar uba ai watang shikuri ko umkriat how way
ne kini kibaret namar ulong usenran chisha ngaong happy do yala kabainong ka gospel jong u try Hagini ka step ngada sukumene banderwai kini ka mas bukhoi na ka benta jumpi UAPW na ka benta ka CMC maulai nongkwar hakur kam ka berpang ya ka sengente jong ka CMC rengkat ka jingdon lang jong ki paralindo hagini ka kliman ya ki dikan ki belasyakan tang dikan henen ka sengi but rengkat ke jindon lang jong kinong bikmat badan borom jengi kinong kit kam shnong nang ta yepi ki pat ki jong blay but smokemen ban truai kana mas bukhoi hakini ki hieng mani bat tabangi truai kini ka mas bukhoi hangni po hieng mani ka jingkan mau junga ka lecha I for the karmelatat iba ha ki jinglong khna sikri duan jengi mensiwa ngi ju sikri mas berbor hamulai ya I fada atan bat ni syek mau berbor ye sur jungi nang ta bahabai ruai hagi pon revena kanu golong ba syungkurn hadu kata-kata bat ni klempep ki fadata idang ye duai berbor na ka benta jumpi ki pat ki jong blei jong ni ka CMC kanang ba ni ka CMC kanang la ban kiu chiprang haki ke baro haki jing ye jo blei haki jing ngamjliu haki jinge nang ta banya chiprang berbor da ki jinge blei bat lingba ka ni ka jinge blei ublei usnang Krisyan, ublei unang Aibor na kabenta jumpi, unang ilam ti berbor na kabenta jumpi. Hakar kom kapagrapang yaga sengate jong ka CMC nishim kini kalat ban ai kublei yepi yaki nong kit kam ya baro ki dekon ya baro ki badai hi shibanta jong ka seng nishim kini kalat ban duai na kabenta jumpi ba lingba ka jing shirhem jumpi ka bor ka jong blei kanai sendran berbor yepi ublei unang ilam ti berbor yepi yaki yeng kisam ke jupi ya kejinon kam ke jupi ke man lag sengi kadai ke klimat kabang idon kam bantuai na ka benta ke jingsuk hapo ke berthai ni ye ke jingja ke baper haki benta ke baper jong ke berthai ye ke jingkan an nang tai ye ke jingum snam bat khamtam na ka benta ke jingsuk hapo Manipur ngemdei ban klet namar ke ek baja saudong jungi kakta ruingi dan tak kadau ngiran kam banduai na kabenta ke jingsuk ngiran kam banduai na kabenta ke jingye teli baki brio kim dei ben paria yanu nang ta banwan ra ye ke jingum snam hake imlang salang hakari hakastien ngiran kam banduai ban ngilong berbor ki brio ki bestat ki besempang ki beskem hake jinget ki besnutu ya kata ke jide jingi baru blai bat ke jide jingi balong balaki jong ki paramarjan Mene ngelai keren bed Archbishop menem step ngila duai na kabenta jompi hagni po CMC bar ngi duai berbor na kabenta ki pai ki jong blei kadi ka kamram na kabenta jungi kum ki nong sharai men CM hapo ka jelaniam banduai na kabenta ki lingdo banduai na kabenta ki runiam banduai nam ta ki pai ki jong blei bat banduai nam ta ki jingsu ka pok berthei ngila duai na kabenta jompi bat sibet men singi Archbishop in Sadon hi daladi rengkat berpi nang ta in sa duairu akrugam kabarpang la sibet menski hakajing menis sakramen menta kesgi na kini keduan kedupat jong ka ketien ke jong blei ka bamangi la skor hakadi ke siu trai la dia ka bakat lai ka baka ketien ke jong blei ka hikai na ka benta jungi na ka jing pulei ka beningkong ka balashim na ki kita baar jong ki sim na ka long ka basau ka khat pra du khat wei khat sau hadu khat riu ka bangias ngom ya kata ka kintai kabalai i ya Elisha u bolong u nong bot nang ta u bala shimru ya kejaka jong u Elijah haka spas nam ka bakandai ngila i ya u brio u bolong uriu khot bat kani ka brio kali i bakaya bu ya berbona ta kejaka bat kalawan haka jimbar khat jongka nang ta kala ong yelau jong kurem ngai i berbor yo uni ubri ubahok ubayai lengba jong kadi ke snong jongi
ngidei ban shna kawe ka jaka ka bamu ula bansa kawe ka kamera ka bamu ula bansa kadang bu na ya lang ba ka ni glenti unsa ja thai nang ta ula ban shong ha ki hieng jungi kila le ye kata kila manjur kum ka hieng ka sam kila manjur kum ta kila shna ye kata ka hieng bat ngilam ba u Elisha ula khot ya ka nang ta uang pet ka ni pila le ba na shem snem ndang awan biang ha ka ni ki hieng ma phi ukurim jo phi phin se yo khon kadi ka jingkular kila lengo ba na maki kila rangba ka kata juki kamde shu ka kata ban yo kun yokti hande ya bakile snow yo ni u rekhut balakani di kintien kila kemen hadu kata bat kani kadi kata ka mengi ko abanong haba ma phi don ya ka jingai bele bat phile bhai ki brio ki baran saudong jong phi kamtam ye gitu ki bara ye ka ktien ka jong bele ki ba pun priang ye ka jingsuk ki ba pun priang yo bele ye ka jim ka juki ka jingkur khu ka jong bele ka wan her lo jong phi bat ha ki yeng ka sem jong phi na ka jing pule ka ba ar man ta ka singi na ka shiti jong Paulus she ki Kristan Rom na ka long ka ban rio ka khot lai du sau pra du ka we ngile sngoi ki tien balong yap ha ka pom im hau Chris ki kitin ki bas kamba ha ka jing im ka jungi kitin bas kamba yap ha ka pom im hau Chris Pakistan ha ka jing im jungi kum ki brio ladang idan kanu ka jing khot kanu ka jingkit kanu ka sap ka phong kanu ka jing start ka jing Jepang kanu ka kadan ka jing im jungi ka pop ka buat berbor ya ka jing im jungi sibun ba kita ki jing e sibun ba kata ka pop ka sang ka ba kata ya ka jing im ka jungi bat bun sien ni ong bali tengale ya ka ni ka pom bali ngale ya ka ni ka jing bakla bali ngale ya ka ni ka jing duna ha ka jing im ka junga ngai si ya ka ni ka jing le junga henry na hap ha ka pom na ka wi ka por sha ka wi ka por dei hang ni bangi su thu but dei hang ni bo Paulus kwa ban oi ngi ban job ye ka pop ban job ye ki bor jong ka jingdum ki badan ha ka dono jungi ha ka jing im jungi ha ki hieng ki sam jungi ha ka im lang sa lang jungi ngidang kam ken ye ka bor ka jong bele henin ka singi ngile lum lang ya baro ki kun hon balang ba per ki badan hang ni po search long ki balong ki nong mi khamat ki nong kit kam ki ba khamat du jong ki balang ba per ngila ong ngiran kam ken men jroi lang na ka banta ka jingsu ka po Manipur bat na ka banta ka jingsu ka po ka bathe ngisu thu ka jing e kalong ka basir kai ba ha ka ni ki im lang sa lang jungi ngiran kam ken ye ka bor ka jong blei ngiran kam ken ban im ye ka ta ka jing e blei jungi man la ka singi ndai tang shi sin chi te yo bang yuan se ka mas ba ko li le se te khat bang yuan se ka mas ba ko henry ngiran kam ken ban yap ha ka pom ban im ho Chris ha ka jing im ka jungi Pakistan ha ka ni ka mas ba ko ni dwai bo blei un ai ye ka bo na ka banta jungi kanang bangila ban job ye ka ki bor jungi jingdom ki jile ki bon ha ka jing im jungi ka ba man la singi ngiran kam ken ye ka ta ka bor ka jong blei ye ka bor ka jong Chris na ka gospel jung Matthews na ka long ba shipo ka ta life nyo do so ar ka ba kren mata ka singi ye ka ta ka jing i yo Chris ka jing i yo blei Pakistan wala ka ni ka juk jungi mentaru ni kidan pun ki bre ki ba kloy ban yak martir na ka banta ka jingai pun bre juki ki ba kloy ban yak martir ba kloy ban shaistam na ka banta ka jingai kadai ka banta ka ba kongsan ba adu kata ba mangingin sungu thu ya ka ni ka jingai nama di tanga ba mangingin la yo ya kata ka jingai jo ka jingai ni persyang ban sungu thu ni persyang ban ngam jliu ni la shishaken ban i yo blei ban i yo Chris ha ka jingim ka jingai Pakistan abang ikran ye ka jing i ka jong Chris ka pen kan mau ingi ka we gru ko ka bakerten ka perpetua ba ko ha ka spasnem ni ha ka snem ar spa lai ha por ka jing sha pen stom jong ka balang Kristan jong ka jingai Kristan harum lo ong ba ka ni gru ko ka la kloy ban yap na ka benta ka jingai rengkat bar ka ki dan ru ki we na ka dei ka felicity kadai ka ngiong ha ka tu ko por si kidan ki mrau ki batre ki yeng ki sem ki batre rengkat bar ka perpetua felicity bukoi kini ka perpetua kalau kloy ban yap na ka banta ka jingai kala syakem la sya set bendi nang tau kupa ula kwa ban ong ye ka subasi wat ong shuba pingat ba pidi ka Kristan ba pingat jauh Chris ka perpetua ko ong em ngalayo ye kini ka jingai ngan im ye kini ka jingai kupa ong se akamat jogi pai ba babon ong ba pikwa ban ino ye kata ka jingai Kristan jopi
Bapinum plasyu ila kajong kajinget kong ukpa jong kam ulara ye kun benlit pen iya ka benang pet nak mentaka jing i jing ni kun nayap nay cha jutam ong bapin i noy kata kajinget kenang bapila panon pai bian chiyeng hendai kong bat kalayap martir Pakistan kini kita kiba mengingi la abang hakkan ukur kom kini priom ki yo ya kata kajing i jau play ki yo ya kata kajing i jau Chris Pakistan kini kejuk ber kapor jingi mata ni sungguh ong ngidang kam ban sungguh tu ya la kajong kajingai ban scam la kajong kajingai ni ekran berbori kini ke kentien bengi ong berbori kini ke kentien ni la yo ya kajingai ni la yo ya baptisma ni ong bangilong kita ki Kristen ni ong bangilong kita ki Katolik Henry ni kwa benong hatang ni lekloy ban sungguh tu ya la kajong kajingai ban scam la kajong kajingai ak kajing kajungi kini kajing keli ke crown nak bentajungi hakani kejuk ber kapor jungi mata Lesingi berkat ladang ngilong Kristen, ladang ngilong Katolik, ngiyo ega baptisma, ngile imani sisian lado lesi, nang tangi pendep lesi katuk ni ke kama ke jingem ke jungi, nang tangi ong bangilong ke Kristen. Henry ban sungutu ialah ke jong ke jingai, ban ialah ke jong ke jingai, ban IT ialah ke jong ke jingai, ngikloin haka jingem ke jungi kapaman la kesengi. Mentah kesengi ukresuang, lada pim kloy ban, no. Ialah ukpai ialah kami bat kumtat terter. Ban tang yau Chris pimlong ken kita ki babet. Ban dan ban ong ba pilong kita ki nong buat ke jau Chris. Haka jing ke jungi lese ke jinglong Kristen ke jungi. Ngide kita ki beri ki ba itnat ban pet yau Chris lese. Ba itnat ban pet yau Chris. Haka ketien pareng ki ong admire. Ban itnat ban pet ya ka yau Chris. Henry ban ong ban don rengkat baru Chris. Ban shaj tom rengkat baru Chris. Kani kalong ka bah nak benta jonga bat nak benta jong pile se kip snap ye kani ka sur benta ka singi hakani ka masuk ko kalong ka bah du kata kata nang tak benta ka ar jong ka tien ka jong play ka play kai nak benta jongi ka ba ong ye tien ban ba ka ye ka degri pana lada pi ie chi shainga pina ban ba ye ka ding pana man la ka singi haka jing im ko jongi Pakistan kamlong ka basuk nak benta jongi ban ba ye ka ta ka ding pana jong ka jing im ka stan jongi jong ka jing im Katolik jongi kamlong ka basuk Sipun ba kiting berkiang, sipun ba kita kijingele. Nak kata kata ngong ibi, lada mengikum ki Kristen Katolik, ngismu tu ba ka jinglong Katolik kamot, ngile cakap mas sisin lano. Nang ta lesi ngiklat no boro shitayo, lan ngiklat no boro silenter ka jingim ka jungi. Lan lesi ka jinglong Kristen Katolik jungi, kadai hakapor mengingiyo ya ka baptisma. Nang ta lesi hakapor bangi pangistam ngikan mau lesi ya ka balang, lesi hakapor bangiap ngikan mau lesi ya ka balang. Henry baro silenter jong ka jingim jungi. Ngim itu bat ngim sung tu wi shau Chris haka jing im ke jungi bat ngim kloy ban ba ya kata keding pana haka jing im jungi Pakistan kadi ke por ba klim nak klemat nak benta jungi ki bala ban shimata ka mas ba ko man la kesing ngin persang man le kata lada mangingim la ban shimata haka mas ba ko kadi ke jing persang jungi ba ong ke ka ba mangi kwa ban sung tu ila ka jong ka jinget ngila anda manong mat pengklain ki jing dwai ki yeng ki sam jungi Nanti ngilan dia mat ong igi kon pidan kam man le cekijing kai ne man la kasingi utrai. Menta ka di ka klimat ka mengingi persang man kran kum ke balang. Kum ke jalan yam kum ke diocese ban pengklain ke jinget. Nak kata kadang ong ka jinget ngila yo hendak ngidan kam susu ban pengklain ke jinget ke jungi. Ngidan kam ya kata ka mengingi ong re-evangelization. Mangila yo ika baptisma hendak kat nong is mutu ila ka jong ke jinget. Pakistan ngidan kam manduai man la kasingi halaki jong ki yeng ki sam. Kanu tuli ki yeng gisam ki bai duai langkum ki yeng gisam halaka jinget Katolik jongi ki ba pule ka ktien ka jong blai bat lesie bangine thu khana shpang ka jinget ala ki jong ki yeng gisam ngidan shipon ki khana ka partai mobile jongi mata halaka jong ka mobile ngidan shipon ki eke bangin pet shipon ki eke ba ngikwa ban lesie ban bani ya ka badan apa ka social media Henry Pakistan ngila ande menyelam yala ki jong ki khon ki ktia ki yeng gisam ki jongi dan pun ki eke ki ba ba ki baja saudong jongi ngila bodong pej lesi ko menin ka singi ngi hapo ki social media ki dekon la syak tang dekan apa segrat ngin kerana pagi yang kisam pej kaningur kidan ki dekan jungi kaningur ki dikon kasih na rikisi jantia jungi kidan kani ki balong dikon ngin ong lagi jungi kun kaningun ngidan ki kun lesingin ngin kuni perchulo lagi jungi kun banilong lingdo banilong reunion ini ban krani ki yo ba ya ke jingi Kristen Katolik Nila si tentang ki yang kisam jungi ngikran tangki eki bas niu ngikran spang jong niu lengdo ngikran spang kini ki nong tray balang ngikran spang ki eki baca ki bas niu sodong hendak ngiklet no ban kren
ya ke jinget halaki jong ki yeng kisam prakesan kini ketika klimat banong dan kamanya kran yeng kisam ki kimi ki pa lagi jong ki khun ki ti kran ye ki ki babha ki yeng kisam ndai tang man tang ye ki ki basnio nomor ka basnio barki ki balong negative suk le si banyak kran ban kran bain le si nur ye no isi ki nong yalam jongi ban kran bain le si ki imlang salang jongi ban kran bain le si ki wei kolong ka basuk ndai banong pek kini ki jing bahang ki bangi i pek kini ki jing bah pek kini ki jing ja kadang kata kejing kentang dikon hakini ki por ki beladap ngiyo khatwe ngut ki region batmai po diocese ke join khatwe ngut hadin pun senang ngilak ban yo khatwe ngut ki bandai regency bagi nang sedap pen kentang bagi nang sedap ayah ke kesok hakini ki por ki beladap apo ke diocese ni pa iki ki parish beper ki seminary beper pi ile sele ki ne ki social media pi ong khon ani kumno lesi ada pi persyang bani long lundo bani long runia lening ong khon nai long nai lek kum kita kejek lenti nama da si yo pi bakla yo ngile rahin kum ki yeng kesam bat kum ta ter ke ki bangi kwa banong kolong hakanu kur kom nginya tei la ki jong ki yeng kesam hala ki jong ki yeng kesam ban ye kren ye ki ki ba ha ke jing em jungi ke paman leksi ki yeng kesam jungi kiran kam kin me kren ye ki ba ndai tang ye ki balong negative tang ye ki basneu ke basuk le si banyak kren ban kren ben ye nuri no kolong ke basuk handai ban ye tei banyak penbah haki yeng kisam ban duai ban puli ka ktian ka chong blai ban kren ye ki baba kata kade ki badan kambah haki imlang salang jungi lada bi kwa bi ki khon jungi kin kieu seprang haki jingba ban kieu seprang haki imlang salang kini kita ki nak kata kadau ka jing im jong ka jinglong ka tli jungi kade ban kit ye kata kade pra kesuk ingi ban wan mas ka mas ka berit lani ka mas baningkong borosh singi ngilada borosh tio ngiong ngilat pendep ya ke kamram jungi handai man ka sengipat banduai man ka sengipat ban puli ka ketian ke jong blai man ka sengipat ban yalap banyak keren ya ke baba ke badan haki imlang salang ke badan apa ke balang ya ke nipat le singi klet no nak kata raung ngimsim nakit ya la ke jong keding pana ban pendep ya kata ke kamram haki jinglong kristan ke jungi kle sngo berboy ke tuka kana bo buri ong akwa bandro tatu perti jungi metangi tiba tatu gidro ki kena gidro tatu kwa bandroi ka tatu jong eagle kawi ka khana ko ong eagle kawi ka khana ko ong lion lani using bandro kamet ban peni balong paklain beslur ba setar ba nang tahu lolit bandro ya kata kadur ya tak pang pelat ong em la droyu ong droi ka khli ong inoi ka khli maka pang pelat nang bandro biang la droi ka kejat inoi ka kejat maka pang pelat ladro biang ladro hai la pola hei ladro ge anong nang dro yu tudong ai eno yu tudong tau nong dro ong kunu bi ka enga bangan dro yu tau igil ban dro yu tau sing klem kli klem kejat klem tudong long sing kum no ka jingim kersan jingir kolong ka tagar kom kidan bon kiding ben kyang ki jile ki babon ki ba ha ka jingim kersan jingile sing yong kani ka bentangi eno kani ka bentangi eno ngin kit tangi kat kani ka bentang jong ka jingim jungi menta ka singi rengkat ba ki senggen thei jong ka CMC ke jungi kita nyala ke jong kelengkor kilong kemi jungi ki kentei ke jungi kita nyala ke jong kelengkor hala ke jong ke yeng sam kelengkor ke bakya du kata ban kit ila ke jong ke yeng sam ban dan mentah ki imlang salang ban dan mentah ki kambalang kadi kelengkor ke bakya ba hadu kata ha ke jingim ke jungi Pakistan ngi kwa banong ke nyipi ha ke ni ke klemat na ke benta jungi kadi kata ka jinglong kristan jungi ka jinglong katolik jungi kadi kata ke ba man la ke singi im ya ke jinget ke jungi ndai tang si sien si tayo bangiwan sekamas si sien si banai bangiwan sekamas ndai man lagasngi ngin hapkit ikata kelengkor jong ke jinget ke jungi ladaki yeng gisam katolik jungi kimpat long ki yeng gisam ki badwai bai dwai lang laki yeng gisam jungi kimpat kita ki yeng gisam ki bayalap halaki jong ki rempai ya ki ki bah ya la ka jong ke jinget ngasoban ong kum ki kristan kum ki katolik ngimpat la ken ban kit ila ka jong kelengkor halaka jong ke jigem halaka jong ke jinglong kristan ke jungi kini kesegi rengkat bagi sengetai ngia puson ya kata ka benta banong ngi dan kamban ie jo kris ngi dan kamban ba ya la ka jong ke dipana bon ha ke jing em jungi ke paman lag segi ka ba mangile sengi kwa tang ye ki ba sotunat ki ba ba ki ba pensku kuma ba pen kemeningi ende ha bangi dei pat ban kit ya ke lengkor ya ke ding pra pun sien
ni no i kata nyo ngan sim tang kani ka bentang ngan sim tang kani ka bentang ngan sim tang kani ka bentang hak jing im jui kom kinong tre balang ru teng teng kala ban long kata bangi sim tang ya ki ba bahaki ba sngotenan hende ki ban ye ke jing nyo katu insale na ki wei ngan num tre ban le i katu ka jing im jui ru kala ban long hak ta kom ba mangi ngim la ke market ya ke ding pana hak jing im jui ka ba man lag sgi ka benta ka balai uji suang ha ba pidon ya ke jing ke bas kam ha ba pikloi ban kit ya la ka jong ke ding pana ngan sa IP ka painong ta tang gitu ki bakloi ban kit ya geding pna man laga kliman man laga sgi ha ka jing im jungi ki bala ken menyo ya kata ka painong ha ka jing im ka jungpi ha ka jing im jupi ha ka jing ka stan ka jungpi prakistan ki kwa badong hatu ngi sutu nem yo kris ngi dan em ka jing i jungi yo kris ku mengila ngilong ya ka tu ka de khu ka bakloi ban IT laga jong ka jing im nang tangi kloin em man kit ya geding pna ha ka jing im jungi lada mengi ngilong humta ngin siyo ken ya kata ka ngin sayo kan ya kata ka bainong ha ka jim jingi ka ba benta ka ba kadu ka ba punkut yo gospel mitak si kalong ya gitu ki ba i yo kris ki ba ba ila ka jong ka di pana kin sayo kan ya ka bainong nau kris ha ka jim ka jupi Pakistan ha kini ka mas bukut ni bo ya gini ka jing duai ka ba kerpang hadu kata kata ba blei un ai ya kata ka bainong ha ka jim jingi ba blei un yalam lenti na ka mta ka jim jingi ba blei un sandan berbori ka jim jingi ka jing im ka stan jingi ka de ka jing im jong ka jing len ladi ba ka jing sha shitam ka jing im ka stan jungi ni hab ban pusan bahai ke ni ka benta ban haknu kurkom ngan im ye ka jinget wada bla sidan sibon ba ki ba nga hab ni kundu ka jing im ka jungi kani ka de ka klimat na ka benta jungi ban smutu ela ka jong ka jinget ye ka jing kai jong ka balang naman barle sing ya ka ka ba kiwe kile ni kiwe kile lang ngile gumta bon sien ka jing smutu jungi kalong ha ka im lang salang ha ki hing sam jungi kiwe kile ngaru ngalong ban le ya kata ke ike Henry ka ktiin ka jong ble ka ji ka jong balang ka shai bha ya ka ni ka benta jong ka jing len la de ba ka jing sha shitam ban ya kat kum ki jing ka jong ka balang ha ka ji im ka stan jungi ha ki hieng ki sam jungi ha ka shong ka shoman ka jungi ha ka ji de jungi bol ble ba ka ji de jungi ba la ki jong ki para bre nang ta ka men sim jong ka jing IT ka de go wi ka benta ka ba kung san ba ha ka ji im jungi la dan im don ya kata ka bang yong ha ktiin pareng ka commitment ha la ka jong ka jinget ka commitment ha ka la ki jong ki hieng ki sam nginom la ken banyo ya kata ka bainong ha ke jing jungi lada mengi ngila pendep bahai kata kamram ni em ye ke jinget ke jungi ni kit ila ke jong ke ding phana ni yo ye ke jinget ble ke jungi ke baskam hang tangin siyo ken ya kata ka bainong ka ba uble kwa ban ai na ka benta jungi sa ji sien ni shimi ke kalan bandoi na ka benta ki sengitei jong ke ni ke CMC banam se jong ka parish bro ko wei ni doi nam ta ke CMC bo ble long the i ke jing khu ke jing e hello jong pi bo ble long sandan barbon ya ke jing ke stan ke jong pi ai pin chem yo chris yo ble da ke jing ke jong pi da ke jing ke jong pi da ke jing len le de ka me sim jong ke jing ai ti bar ka bai nam ke jong chris kan someone here hello jungi ha ki yeng sem jungi ba ka im lang sa lang jungi en yoro ya Jesus Christ ini yang lang bro Nom tau gap nei bat ka
ngin bo ye gijing dwai gijing ker pat jungi khmat jong blade tra kan ran ngin ker pat uban the gijing ker khu halor jungi iwe piwe ha gijing tumo bagi ban pau bagi badan ha kadunot kamen cm ka jungi Kajubab jong pi, ngi kerpat yang mi kutrai. ngi ker pat ye me ku try Na kabintao kapabakut upo Francis, ki cardinal, ki bishop, ki padar, ki sister, ki reunion baro, kamtam na kabinta i Archbishop Victor Lingdo, i padar Richard Majau, i Vicar General, ba ublay un ayaki ka bor jong mensim bakut bakin la banyalam yaki pa jong ublay siya ka jingim basisha da ka bapinshay banya haki ya ka ktin jong ublay ngi kerpat yang mi kutrai ngi ker pat ye me ku try na ka benta i parish priest jongi i Father Telesphorus nang lang ki padar senrop jong ka parish jongi ki sister ki brother ki catechist ki rangba balang ki assistant rangba balang bat baro kinong tre balang ba ublay un ay haki ya kata ka jing start blay bakin la ban sharai bat ban pinpriang ya ka gospel bat ban kring bun kim siem sha ka jinget catholic ngi kerpat ya mi ko try ngi ker pat ye me ku try na ka benta ki phadar baro na ka por sha ka por ki bawan ban pin benta ya ka mas bakhut bat ki jinglet niam ba pher hapo ka yeng mane jong ka CMC nongkwar ba ublay try kan rat un the kerhai ki jingai blay bakin long barbor ki bakot bakhya met bat men siem bat ki bala bat pin bon ki men siem ki bapaja ha ka CMC jongi ngi kerpat ya mi ko try ngi ker pat ye me ku try na ka benta ki nong yalam ha ka balang shnong jongi irang ba balang isketri balang ki assistant rang ba balang ki seng rang ba ki seng long kemie ki seng samla ki seng khna duan bakin long ki bashir ham shu ban long ki apostol bam juthat ha ka ban trei na ka benta ka buram jong ublay bat ban pinyari ka balang bakhu jong u ngi kerpat ya mi ko try ngi ker pat ye me ku try na ka benta ki pat riunget baro bat baro ki yeng ki sem kristan hapo ka CMC jongi ngin dwai ha ublay badan bor baro ba un the say ya ki jingai jong u halor ki yeng ki sem kristan jongi da ka spa ba jong ka jingkot jingkhia bat ka jing te briu te blay ka jingman baha ka jingman miat kham tam ban pin long yengi ki pat riunget ki bashet raham min siem ha ka balang bat bangin long shisha ka nuksa babha ya ki wei pat bat ha ka em lang sa lang ngi kerpat ya mi ko try ngi ker pat ye me ku try na ka benta ka seng long kemie jong ka CMC nongkwar ka barakhi ya ka ne ka jubilee rupa menta ka sngi bat baro ki long kemie ki bashim benta lang ha ka ne ka sngi bat ya ki turu ki bamla ban ya don ringkat lang hang ni le si na ki daw ba pher ba ublay try kan rat un kirkhu kerdo lang yangi baro bangin long kita ki long kemie ki bastat ki basham phang ha ka ban yalam bat ban beten lenti ya ka yeng ya ki sem ki khun ki kti sha ka buram blay om da ka buram perthai ba ka yeng ka sem ki khun ki kti ken long ki batip priu te blay ki ba ko ngu sneng ki ba ting buram ya ublay khanang ba ka ni ka jing rakhi jongi ya ka ni ka jubilee kan long ka ba dap yang bat ka ba shong dor ha khmat ublay pa jongi ngi kerpat ya mi ko try ngi ker pat ye me ku try na ka benta ki long kemi jongi ki bala prut dak ya ka seng ha ki arpo san snem ki bala let khmat ki bala long ki nong mat phang bat ki nong prat lenti ya ka seng long kemi jongi ka bala yeng rasong hadu ka ni ka khlep mat ba ka seng bat ki long kemi jongi kin long ki ba kin long de shisha ki ba shit ham bat ki ba kalut min siem ha baro ki liang ba ublay try kan rat un the say da ki jingai ha ki baro da ka jingko jingkhia met bat min siem bat ru ki ba long ki shipai bashlur jong ukres bat kin nong ya lam ba start blay bat kin don barabor bat utrai Jesu Christ gum unong ya lam bat nong sharai jong ki ngi kerpat ya mi ko try ngi ker pat ye me ku try na ka benta ki long kemi jongi ki badan ki ba pang ki ba shitam ki badan halaki yeng ki sem ni ha ki hospital ba utrai Jesu Christ un kta ya ki da ki kti balambang jong u ha ki khat met ba shitam jong ki bat bakin I no kloy ya ki jing kin yo no kloy ya ki jing ko jing khia bakin la ban wan ai ngu ai dem ya u sha ki yeng kan tang jong u
Ngikarpat yami ko try. Ngigerpat yami ko try. Sa sisiyan na kabenta kani ka jubilee rupa jongi bakan long ka basyong kun syong blay bat ka jingkemen jongi baro ki long kami ki bayo bani shimbenta lang da ka jingkemen bat da ka jingpu jingpieng kan long ka basa nam sa kerteng ha ki long dien man dien jongi ha ki khun ki ti jongi bakin sa itu khana parum pare hadien habut bat kham tam bangin pen kentang yela die iwei baling ba kani ka jingkenya eucharis ngin pen thamai la ka jing em kristan jongi ka baman la ka singi ngikarpat yami ko try. Ngigerpat yami ko try. Na ka benta ki long kami jongi ki bala let hashwa jongi ki bala bam kwai hadwar u jong blay ki bala long ki nuksa babhayangi ki long dien ki badan menta ya ka jing no sinyang jongki ya ka seng ha ka por ba ki dang don ha ka ni ka slapar thai ha ki babun ki liang bat ki rukom ni duai ba ublay try kan rat ba un isin ay ya ka min siam jongki baro ba un mablot ya ki lat ki let ki tam ki duna jongki ba ki la kat ba ki dang em ha ka ni ka par thai bat ba un ay ya ki baro ya ka jing ja thai bam jukut ngi karpat ya mi ko try. Ngigerpat yami ko try. Ko blay try kandan ngilabo akmat jumi ya ki jing dawai ba ki jingerpat ka jungi. Ngi dawai ko kandar rui gitu ki ba ngi la dawai kerpang habas dang juga ni ka mas bukoy ba ki barak hiesi ka kinyo ya ki jingkot ki jingkia ki ba pang ki bistam kinyo ya ki jingkot ki jingkia nang ta kandat ki bala khlat no kinyo ya ki jingja thai bam jukun but ye kijin duai gibran jar ka dunur kamen siam jungi ai be kijin ku ble jume kin yai sa bor ringkat bengi ngi pan kene lengbau kris utrai jungi. Amen. Kanambo jingruai lai spa nyopo lai spa nyopo. Why
Tu duai ku perabangit begini ke jing kenya junga bajung pi kalau pediang wana kamadu blay ukpa budan bol baro. Tu terai perpiang kejing kenya nekti jong pi. Na kebenta kejing ero ke buram magateng ke jong u. Kejing mento ingi pada kabalang baku jong u baro kawe. Ku blay me bala pentre kam da ke jing sbon. Ya ke bor jang ke jing maya jong me. Tu ai ngi gerpan ba ke jing shakri jong i me. Kan long ke baya day bar kini ke jing ai ke bagantang. Dau krizu troy jong i. O troy undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Do kentila ki donon. Dungin ay nguyu troy kan rat ublay jongi. Da shisha kalong ke basyang hok bat ke badai. Kadeti jungi be ke jing ben emingi haman ke por man ke jaka. Ban aingu yemi ku kanran, ku kpabu kuon, ku blay buran bor bat bam jukun. Namar haba ke pop, kalapin sa kama keleng yeki kun ke jome. Melamon ban lumlang biang yeki hamihi. Daga snam jungu kun jome, bat ke bor jungu mensi makoy. Kanang ba ya upan bala penlong ke way. Na ke jintli jong ke trinity. Inla ban pau kum ke balang jume ke balong kamet jong ukris ka temple jong mensi makhoy na ke benta ke jero ba ke jing start ke babon sertap jume bar kum tarangkat ba ki khun ba ken hon rawai jong ki angel ngiro yeme ba ngipen bena da ke jing kemen. Da shisha melong bakhuj kutrai ba ka dehok ba baro ke memelat haw kinyero ime. Namar lingba ukhun jumi utrai jungi Jesus Christ. Da ka bor ba ka jingtrai umen si makhoy. Mi ai jing e ma me pin khoy pin kantang ye ki e ki baro. Bat mem ju sange ban lum haladi lau pan. Kanang banadu ba mi hadu bana sep kasengi. Enterwa ye ka kinyaga kriam makhoy sha ka kerteng jungme. Namar kata kutrai ngi kerpat rit ime badau ju umen sim. Men sungu bahaban pen kuat ye gini kijingai ke bangiwan ra ba en pen kentang iki ba kindu klalong ingi kamet ba kasnam jong kun jemi utrai jungi Jesus Christ ubala kumingi ben pen menta ye gini kijingmaya namar mo uhi kamit ke bala IT no yu ula shim yuk pu ba de ka ba aingu ime ula dawai kurku ula kedia bol ai lak sendran wong doshim batubam nakini pi baro namar kini kalong kamet junga Yakaba NIT nakabinta jungpi.
Hakaju kurkom dalala yabam ula shim yagukuri. Pada kaba aingu ime ula dawai kurku ula ai Alexandran uang. Doshim batu di nagani pi baro. Namar kani kolong kakuri jaga snam jungam. Jaga jutang batamai bat bam jukun. Yagaban pinmi nagabenta jumpi. Bat nagabenta kibabon. Nagabenta kajimab yagipom. Tule yakani ban ken mau yangam. Kajing maya jong kajingen. Katasin mari pamyun di uktu. Bani di nagani kakuri. Iben benar kajing yak jong Namargata kutrai kadbangi penmentai ya kajing shashitam bapalai im jungu khon jungme. Ya kajing mipat badan borom jungu bade kajing kiu jungu shabaneng. Baru kabangak milti ya kajing wan biang jungu. Ngi terwas ngungu hame ya kani kajing kenya kabakhu bat kabaim. Ngi kerpat yame tupet ya kani kajing truwa kenya jung kabalang jume. Watu kubur jung kenya bada kajing ap jungu. Melamon ban pinyas suk ingi bat mehi. Tu ai bamangi ya kiba en besar kamet bagasnam jungu khon jume. Bagaimana pendap daw mensiam ko jungu ngin kalalong kaway kamen siem hal Chris. Don pencana yangi banlong kajing truwa bam jekut hame kenang bangin yo ya kenong pateng lamba kibala jit jume kerpang ringkat bakamaria tasty buku kakmi jong blay ringkat bu Joseph buku ukurim jongka lembek apostle bakui baki mate bakra buram ringka bakri kui baro haki bangi shania banyo jingrap nak jingsat lembek lem kut jungki hakmat jungmi Ngi kerpat ko try to ai ba une ujing kenia jing pania suk jungi un penroy ya ka suk ka sign bat ka jing penem ya ka perthai baro ka way tus ngau bhaban pen scam ha ka jing eight bat ka jing eat ya kabalang pilgrim hangne hasla perthai rangkat bad u shakri jongme u Francis u pabakhu jongi u Victor Lingdo u Bishop jongi ka kanhon ki Bishop ki Lingdo baro badu paid baro ya u ba mela penlong u jongme tasngau tasngap ya ki jing duai jong kane ka ying kasam ka ba mela khat ban ya lum lang hakmat jongme kok pa ba is bun Haga jingis nei jong me to lum lang halade ya ki khun jong me baro ki bala sapriang hasatla ka perthai. Ya ki henmen para jungi shinrang bat kenthai ki bala khlat no. Badi kitu baro ki bala pen sngo bha ya me shwa bakin khlat na gane ga jingim. To pdiang ya ki da ga jingi shaka hima jong me. Hang tangi kermen bandon bat ngin ya hun lang da ka burom jong me. Daw Chris utrai jungi daw ba metesei ya kaperthei ya baro kijing bhang Dau lamadu badau kan long me blake pabun bor hagijilong away with man sim bakun baro kuburom barkajiro Junom la Junom. Kumlo kumingi tagaktien ke jumblay. Magmlay kay ngaktien jumblay nginut ban ruay. Kuk pa jongi babne. Kalon ka bakut ka kiteng jongi. Kanwan kai ba jong mi Kanong ka mon jong mi Haga kendeu kumba habneng Tu ayang
kejing bam jongi kabala kasni batu mab yangi akireng kan jongi kumbangi rungi ba yaki bales new yangi bad wat yalam yangi shaka jing pen choy and ray to pelat yangi naka basnim to pelading igar part ko try na kijing snew barom agajing sponge me to ajing sunya sani ki sngi jungi kanang bada kajirap kijing snai jumi galai berbon ko pom bargin yo jeda na kijing janjar baro kat bang na kmilti kijing kerman bakun bakajiwan panong prem jungi Jesus Christ Try Jesus Christ me belong ki apostol jeme ke jing sung e phi kai jing suk jang ang ay phi wat pe ki pop jing en re ke jing e jang ka balang jame bare ke jing spon jame tu ay ke nya ka ke jing sung bar ke jing tlik wet kum kamon jame ma me pe me sha junam la junom ka jing suk jong try kanan bar bor reng ka bat phi Tuai katak jangka jing suk ibai highway pan. Hakmi ukun lang berat jong blay hakmi bakit no yagi pop jong berthai sugitu belakon syaga jing kawai jong ukun lang beran Kanang bojing ruai arspa pra Kisan hajar
Kmiva ikin mau yanga pinkyar ki mau jintun Hadu kadwai nganyo jingin kapang jukun Kasih utrai like ya kebakan lai. Kasih utrai like ya kebakan lai arterik Julai arhajar arpulai kijing pentip. Kapali ban penpenai kaktian ublei kene kasngiu trai ban wan kadai jengka choir committee. An omtan jing hikai niam menta kasngi kan sedon pat hakane kasngiu trai ke bangsawan. Kasngiu trai kan retrik Julai arhajar arpulai kadai kasngi burom jengka ka Our Lady of Mount Carmel Church CMC Nongkwar. Kapamut kasngi burom jong kani kayeng mani bat kumjuru kipat Kristan baro jong kani kasi MC Nongkwar. Hakatay kasngi kan sadon ka seminar kaba ipadar Joby Matthew MSFS Director jong ka Mauklam Retreat Center nong Stone in long unong ay seminar. Ngin sedang hakapor prasiteng baji men step hakabakan don kejing ay kerteng ni ke registration. Kendai baji kan sedang ka fast session. Shipau baji men step kan sedang ka mas bakut. Kan ar baji siteng sngi kan don kejing bam jalang. Balapan krek kerpang da ke CMC ya baro gibasim benta ke seminar. Kat ar siteng no paisngi kan sedang ke second session ke bandon ru ke pelajing keli. Bat akapor lai siteng baji no paisngi kan don kejing mani sakramen bat kejing kerku. Keban bod da kejing kerku bat hadin kata ansa penuai da kejing di syalang ya baro gibasim benta ke seminar. Hakatay ka seminar kan sa donru ka jingduway penkia ka bakarpang ka jingduway ru ya kiyeng kisem jong pi baro. Sobha panra kandiat kamlo bat ka kendaw. Kumtala wer ya kirangba kilong kumi kisamla balakot kat saus nem seneng banwan simbentalang hakatay ka seminar. Kaseng samla Katolik jong ka maulay parish kum sibentaban pensilur ya kisamla ban sengkam lajong ne entrepreneurship
kan penlong ya kejing ya merjing mut aka kendai terik Julai arhajar apulai kasngi utrai banwan hakapor si baji si teng no paisngi ha sekret hat kon Ben Hall on sadon ki expert nakaliang ke central government state government ki bank bat ki entrepreneur jong kanong ba silong ki banlong kum ki resource person tingi bu kani kejing kerpat ki samla ki badon kami ketei ka jing pengkrek ke bagas seng samla Paris kalau pengkrek nak benta ke jing imbalawai jongki kin soba makin mau mensim benta hagatei lawer ya baro syaka prayer for peace in Manipur hapa Sacred Heart Theological College bala penbej de Father Barnes Mauri bat Father Michael Makri haka kendai tarik Julai akhir atulai kasngi utrai banwan kan sedang hakapor lai baje hadosan baje janmin ka program badangsa jong katne kasngi kraw jong ka seng long komisi MC nong kwar ka bamta kasngi kilong kumni hakapor si baje si teng no paisngi kandon ka jingkar khu balakar bakerpang hakaba imus Reverend Victor Lingdo Didi Archbishop Kasilong Archdiocese in Long Ukongsan kaban bud daga jing lekmen lengba ki jing rawai jing syat bat ki ki program bat hadin bawai no kanik program kan sabut pat ke jing disya lang ya baro ki basim benta ya kani baro ni penpana ha ka kerteng jong ipadat Paris Pris ti ka jing kerpat kendiat hadin bawai kani kamas la kerpat ya ki padar baro idikon ki brodar ki sister MLA MDC rambas nang skatisnong bat omdai tang kini ya phiru baro khoj ban ya apsua hang ne po yang menisipor idon iding le burom ibaret hakading kapor ban penslam ngakhot no ya I organizing secretary ba insim ya ka bentar jong I in berkut saya kini kemas tunggu ni doai Tuai bagani kejing kenya kabakan jablay kabangi terwa bat nakaba ngilabam kan ai kejing imingi ku try ngi gerpan kanang bahaba late song ingi bat me kejing I kabam jukun ngila ban sei giso kibane shi junam dau Chris utrai jungi amen dem ye ki kli ba priang ye kejing ku ga jong blay tu blay urun bor baro un ku pi ha kejing snei jungu bun the api ye kejing start ba plai em amen Don besai pi berbor de kejikai jong kejingen bot un pelong pi ke bayane haki kam bakon amen don ben pai ya kejing ya ki kam ki jam ki jong pi shu bot un kedeu pi ya kalenti jong kejing suk bar kejing smon amen bat ba kejing ku jong blei uran bor boro ukpa baru kun baru mensiam bakon un ku pi amen kamas kalawai nginilai ban I ban sekri yau trai Kaktiin ka paningkong ngakapat mo yaki long kami baro bat yaki riu pat ba baro sobha bagi numpat yaki kinya apshashi puar yakani kejing le burom te kaktiin paningkong sungu ya ublei traikan rat bauladan ringkat bat ngi nadu bangi pli yakani ke jubili jongi hadu kani ka klipmat ngi kat ka bangi penya yaki program ki jongi kilalong ki bayat bet ki bayat renti tingaru menta hang ni kapuar ngayeng hang ni mangan ai kublay ingkong ning siap VG jong ke Shillong Archdiocese ke jongi jong haka jingbun kam ke jong iru imsim lakentat ba inwan ba nia dan ringkat bat ngi haka ni kasngi kublay sibun padar ya ke jingdan lang ke jong pi
ngai kublei ru ya ifada Paul Ufenru Lingkot ibalong i provincial jong ka Shillong province. Ini ifadar barabor ilalong kum ukupa kum ukinyi kum uhenmen upara jong kani ka CMC Nongkwar ka jongi. Ki ki jing ki bangi ngi kendo barabor ngi phai she i. Ima ilong sisya uta unong yalam bakraw nakabenta jongi ibajudan ringkat bat ngi haga baro kiliang. Tenga ai kublei ye phi phadar kublei sibuan haga jingbon kam jong phi ru phila pelai por khnang ba pindan ringkat bat ngi. Nga ai kublei ru ye i phadar muk Turkey ibalong erector jong ka Savio Generate. Kini ki phadar na po Savio Generate ngimla sisya mangin ngin kelet ya kajingle jongki dakim maki kim shimti ya kani ka CMC nginum yo phadar man lakas ngi sande man pinminta ya ka mas bakhoy teda kajing dan lang ka jong ki ngi hangni hapo nang kwar ngim judu phadar kumta nga ai kublei phadar ya phi kublei shibun ya kajingle abha ka jong phi bat kajing dan barobor ringkat ka jong phi bat ngi kani ka CMC nong kwar ka jongi ngai kublei ru ye phadar te bor lingdo lingkhoi ibalong i parish priest jong ka Maukhar parish idang shushim ti shen ya kani ka kam kum parish priest te ngai kublei ye i ma i kanu ka por ka bamangi ki CMC nong kwar ngi don kam ye i kloi barobor banya dan ringkat ban ngi kublei shibun phadar ya ka jing dan lang ka jong phi ru menta kas ngi te nga karpat sa kawei nga karpat ye phadar roy ba inwan lang siya ni siya khmat i assistant parish priest so baha phadar ba pinwan lang siya ni siya khmat ladu menne i chong snga phla siya te siya dir ngai kublei ru ye iba long siya ikta ikpa men sim iba juwan ban pet ban jungo ya kani ka CMC nong kwar jongi bat iba long siya ita ikpa men sim iba yarap yengi ha spiritual life kajing im kajongi berbor inwan sini nakabenta ban snga phla ipenlut ya ka por jong ba in snga phla yangi ki pat reunge omdei tang menta ka sngi hendrei wat ha ki weki sngi khrau ru tenga ai kublei kerpang ye ibadar Christopher Walarpi ini ibadar ngaklampoi berkhat ba inwan so bahama phadar gawe galong ba fidan sa jingai ngi ong ginum thliathan ya phi hendrei gide bangin ken mau ya phi hakmat naman na do ba idang long bradar barabor ijudan ringkat bat ka CMC menta da ki post nem na do ba kadang dan ka yeng mani ka barit hang ni ijudan ringkat bat ngi buan ki pai reungai hang ni ngi ithu bahaya i khamtam gini ki bala long ki ba la sa hang ni hanong kwar na do menchua ti kublei shibun hada nakalenti ka bacengai bah ba philawan ringkat bandon bat ngi tenga ai kublei ru ya i Deacon Ruben lingdo mau plang kanu ngi kekmen namar ini i Deacon idang long Deacon menin kasngi minta ilawan bandar ringkat bat ngi tengi ki pai rungai hang ni hapo CMC ngi long kwar ngi long ki badan bok namar ka mas ka baningkong hadian ka jinglong Deacon ka jong ila poi ringkat bat ngi kublei shibun dikon hakapor ka banga khot ye phi ong amlat hendrei ta ka jing iet ke jong phi kum ubradar phiwan barabor sheni hendrei mentaru kum dikon philawan ba phen pensingan lang ringkat bat ngi hakani kapor tinga ai kublei ru ye ki berdar baro ki bayadan ringkat bat ngi minta kasngi klam dala banjer kerteng ye baro namakan sa shim ya kapor ya ki sister na po Sacred Heart Convent kibalaya dan ketiru bat ngi hakane ka jing penya jongi ya kane ka jubilee ladang idan ki jing ngi phai si superior jongka Sacred Heart Convent yang sister ngi dan ka dan kam ka jing yarap barobor ikoloi ban yarap yangi ngai kublei ru ya MLA badan burom jongi ibadan ringkat bat ngi menta kublei sibun ba wat langim shemya kendu hakapor bawan mangi hayeng jong phiru henrei phi kloi ba phin poi ringkat bat ngi kublei sibun ba ya ka jing dan ringkat ke jong phi ngai kublei ye MDC jongi iba tei bor pathau ibalong upaya bas kem bangila bangin ngin pinya iki kam ki jam deling ba ka jing yarap ka jong baka kam ka jong ka long ka bayat bet ka bayat renti namar hakinu ki kam ngidan kam barabor ya kapisa mai ilabay shibun nakabenta jongi ba ngin pentelun ni kini kam
hakabaya day bat kani ka jubilee jong ka seng long kami jongi kublay sibun ba ya ka jing yarap ka jong piyangi nga ay kublay ru ya irang ba shnong ya secretary shnong bat ya ka committee shnong jong ka shnong maulay nong kwar makiru barobor ki judan ringkat bat ni ka kam ka bamangi ki karen nakabenta ki kam shnong gilet ya kendo ya ki kim jukentat barobor ki dan ringkat bat ngi bat ki yarap yangi dengan ai kublay ya piru ba pila ya dan ringkat wat hakani ka por ka bamenta pilai palat ya ka por ka bakerpang dengan ai kublay ki pai riu ngai ru baro ki bala pensingan lang yangi hakani ka sngi te minta kumnehi ngat khot no shakhmat ya i presiden jong ka seng long kumi i secretary jong ka seng long kumi ba ye rang ba balang bakin wan chani shakhmat bakin ai ya kani ka jingle buram yakini ki father ki sister kumbala batai dai secretary balang te sobha president senglong kemi secretary senglong kemi bat i rang ba balang bakin sobha bakin wan shakhmat ti kumni hi ngakhon no ya i father Richard Majau i balong i VG jong ka Shillong Archdiocese ba in wan ban pediang yakini ki jing ai sobha jongi Mintapat ngakhot ye i Father Paul Ofendro lingkot i provincial jongi ba inwan sim ikini kijing ai sobha mintapan ngan khot ye i Father Muk Turki i rector jong ka Savio Juneriet khot i Father Tabor lingdo lingkhoi parish priest jong ka Maukhar parish mentang khot ya i Father Anthony Roy i belong i assistant parish priest jong ka parish Maulai jongi Bintang khot ya i Father Christopher Walarpi Bintang khot ya i Deacon Ruben Lingdo Mauplang hadir i Deacon khot ya i Brother Philemon Puma hadir i Brother Philemon Puma ngakhot ya i Brother Reniel Sinrem Brother Reniel Sinrem ibadai i brother naka CMC jongi hadir i Brother Reniel Sinrem ngakhot ya i Sister Superior jongka Sacred Heart Convent i Sister Teresa Kamswan
Hadian jong i Sister Teresa Kamswan, ngan khot ye MLE jongi iba Bright Star Marbanyang. Iba Bright Star Marbanyang MLE jongi. Hadian MLE jongi ngakhot ye MDC. Ngakhot ye MDC jongi iba Tabor lang Pathaw. Hadian jongi MDC jongi iba Tabor lang Pathaw. Hadian MDC ngakhot ye irang ba snong jongi iba Moonstar Remnong. Hadian rang ba snong an khot ya secretary snong jongi iba Ezekiel. Publish bun ya secretary ya president but ya rang ba balang. Tiswa ba ngin penkut ya hadian ke Roy penkut ngasukar pat kin diat ya baro ki hadar ki sister ki invitees baro bakin ya rung lang si ki kamera kelas bangin ya dan ijing ya bam jalang tang suwai kan ya kemas nang taru ya ki long kemi baro ngilapan krek ka bam ya piru baro tiang sobha bangin ya sim lang ya kan ya ke jing pen krek ka jongi tang suwai kemas kublai sibun. Number jingruai Arspa Saupulai. Arspa Saupulai. Minta kasih kukmi babhabri. Minta kasih jini kentil
ban jing klan jing siu ban kyan Kaburam hau kpa berau kun merau mensem makun Kumbala long kubang ni kong ju para borj dom rajunam amen. Kudonot bakhoy tamu Jesu Tuis nei Kumaria kunong yarap ki Kristan Duduay ni kabenta juni Haka kerteng Ukpa berau kun sim bukut amen. In your